Kakasi Students Union KSU Bangalore Unit hagajing alam usamla don bok lang nongput u president kala beteng ya kajing let jingo ya ki arpoar ngot ki kena naga jilla Meghalaya Kiba Sumar Hamandia Institute of Medical Science Karnataka haga khat khandai tere ulber araja arpusan kala pentip bagila don laingot naki ki berang don hapo ICU but Kiwei pat kila Kham yo bor Kumman syukdo bagi niki kena ki syak Sumar hak ni gejaka hadien bagi langat jing sitam naga babam ya ki jing bam basa ki balawan ra naga jaka khawai bala penong jing le niam holi men haka khat sautre ulber arja arpusan ha hostel ke residential school bagi pule kabla tip kum ka Google Educational Institution hati ka Gepura Mandia District jong ka jalla Karnataka Kani kajing yo jing sitam kala shim ya kajing em jong arngot ki khana katau kre lang khom tani Khlain Snepkor ta ubadai nagasnong lendam pen ursla civil subdivision manaka step jong khat re trek leber araja arpusan bat unami bantai marwen khat Snepkor ta ubadai na so paru hajan lause nong ston CNRD block manaka met jong khat nyau trek leber araja arpusan Kaseng haka jingle jingo kala ya kran selok bat ki doktor ki bla ong baki khana kimpat long ban ba mai ai lat satang ko Snepkor bakin di Hendrai namar ka jingla ba dan ba aya ka Snepkor ka seng kala hap ban shim jingket khle ban Pynbiang na ka banta ki tegi khenna kumban syukdo ba ka jing bot dien ka tanat pulia jong ka sarkar jalla ya ka jinglong jingman ki khenna ki ba syak Sumar ha ka khat pratre ulber arja arpusan la yo jing tepru ba laingot ki bri bakan thop yo try ka school bat unong up hostel kila syak kam ha ki pulet ka Mandia district Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat badaka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya